U MLA ka Mawhati Constituency u Bah Charles Marngar ha ka 20 tarik u Jymmang 2025 u la wan plie ïa ka ïing skul ba thymmai ka Mawrong RMSA Higher Secondary School ha ryngkat ka jingïadon lang u Abhilash Baranwal IAS, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District. Ïa kane ka ïing skul la tei ha ka jinglut kaba 1 klur 20 lak tyngka kaba long ka thong ban kyntiew ïa ka pule puthi bad ban pynheh pynïar ïa ki jaka pule ha ki shnong nongkyndong. Ha katei ka sngi la ïadon lang da ki ophisar ka tnat pule puthi na ka district, u DSEO Bah KB Jyrwa, u Rangbah Shnong u Bah BB Makdoh, ka Principal in charge jong katei ka skul ka Kong S Wahlang, ki kmie ki kpa bad ki khynnah skul. U MLA ha kane ka sngi u la aiti ruh da ki bicycle sha arngut ki khynnah shynrang kiba pule klas 9 ha kane ka skul namar ka jingjngai ki shnong jong ki ha kaba ki hap ban ïaid 7 kilometer man ka sngi ban poi sha katei ka skul. Uwei na kine ki khynnah u dei uba na ka shnong Jamanar, Mawlyngkhung, bad uwei pat u dei na ka shnong Langsaw, bad kane ka jingai bicycle ka long ban ïarap ïa ki ha ka leit ka wan man ka sngi bad ban pynthikna ba kin lah ban bteng ïa ka jingpule jong ki khlem jingeh. All of you present here this afternoon. I need you and you need me to make up this community. It won't work without my friends, so let's all come together. Together we're stronger. We got to remember we're one. With love at the center, we can come together. Hey, oh, hey. I will listen to your words. I forgive when I get hurt. Pick you up when you fall down. So let's all come together. Nalor ka jingstad kaba phi don ha ka jabieng ka jong phi, phi lah ban kiew sha jrong. Nga kwah ban ong sa kawei. Kynmaw, phi hap ban trei shitom. Uwei u player football ba la rim bha u Maradona. Ha ka jingkren ka jong u u ong, success is not accident. It is hard work. Kano kano ka jingjop kam dei kaba shu accident. Ka dei ka jingtrei shitom. Bah Charles Marngar, ha por ba dang leit skul, klas 5, klas 6, klas 7, nga kynmaw nga lur masi mynstep. Ki khongdong kjat jong nga ki pait snam. Bad i mei i shait pynthep da ka khleng masi. Lait ba jah ka jut. That is my life. I mei jong nga i dei tang nongrep nongkha. La khublei kti i mei, ka kti ka khan kher kher. La ban buh jingkylli. Kumno i lah ban pynlong ïa mynne ïa u khun jong i. Because of God's blessing and my hard work. Ka jingtrei shitom ka jong nga. Nga khot ïa phi ki khynnah samla, ki khynnah skul. Phi dang don shibun ka por ba phi dei ban ïa. Kynmaw ba phi dei ban trei shitom. Ha kano kano ka bynta ka sap ba pule la ai. Peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.